jingpule na kita baar ki ma kabi lenong ka bahenyo ka khot iwei but arpo hadu lai puwei kala jaru bahenyo ngot shipara bat ka kmi chongki kila sha kem bat ya ki la penbor dau usim da ki jingkawon bat ki jingsempat ben ki ba shir kei bakin bam ya ka dos nyang ka ba ki sang kham tam ka kmi kala long kaba phella bad kabadawa ba an kan mau buram la kala yo I ba ki khun chinrang chongka ken yo ngun kilaya papo shisni kala sha yakata da ka jinster namar ba kashania ha utrai ba kadap da ka minsium kabadan buram kala penslor ya way pa way na ki da ka ktien jong ki pa ta men jong ki wat la da ka long ka ken thei da ka minsim bashin rang kala ong haki ngam shem tem kumno phila wan long briu hapo po jonga om shem dei manga kabala ai jing im pat minsim yapi om dei manga kabala penrenti ya ki borman how way pa way na phi tena mar kata unong thau jong ka perthei ubala pen wonder ya ka jingstang jong ubriu ban ubala muddur ya keten rai jong ki a baro un sa ai biang hapi da ka jing isen a jong u ya ka jing im bat ka mensium na marba menta phila klen ya la de na ka benta ki an jong u antiochus u bala suba ya ka surmai jong ka bat ula perkhan ba kala nyo ben ya u artan te upara khadu udang im kumta u antiochus ula kro yu u om tang da ktien henry da ka jinsmai ba un pen long yu u uparius pa ban ubasuk kenjai un sa nyo yu u kum la ulong but un sa ai kam hima yu u lada un I no ya ki dostur jong ki pa the men jong u namar ba uta usamla umtre satya panchashkor usim ulakhat ya kakmi bad ulakim tu yaka ban kro ya uta usamla ban pelad ya lade anda lakintu jur yaka kala menjur pen ko u yala ukhun kala dem hajan jong u bad da kabakren hagaktin la jong kala pen ya uta unong ban ben ubada kait kumne ko khun jonga to isen a yanga ngala ket yepi kendai nai hapokpo jonga ngala sumar yepi lies nem kenti ngala pensan penrangba yepi bad ngala kit kya ban penpo yepi hadu katne ha ka jing em jompi ngakerba yepi ko khun jonga ban pet sha ka peneng ban ka kendo bat ban yo I ya ki a baro ki badon haki kumta phin I thu ba Blei shem la thau yaki na ki a ki ba la don lupa kumta ru upat bendriu u la wan long wat ting ya une unok sho do henry to pen pau pa phi long u ba ben ya ki henmen chong phi to pdiang ya ka jing yam kumta bada ka jing isen a Blei ngandup yo biang yepi bat ya ki henmen jong phi katang shudep kren uta ukhenna samla ulaong ya a phidang am ngan om ko ngu ya ka hukum jong usim nga ko ngu ya ka hukum jong ka an pala ai hakikpa men jongi da Moses Henry Mapi ki bala thau buts new haru kom persha ki Hebrew pin om lan the lele na kiti Blei kaktien jong utrai kasam khat in yo gur khot iwei san hanu endriu pra pat khat san tos ngap atrai ya ka jinker pan pen san yanga tos ngam ya ka jingper ta jonga tosha skor ya ka jingduwai jonga da kirmyang shintur bamju shukor kalaya thek ha kilenti jome kikjat jonga kimju sakma nga khot kirpa yame chubab yanga aplay to pinsha yala kashkor shanga tos ngam ya kiktien jonga
to sumar yanga kumnyala kamat yong to penri yanga ha kiserniu kitap nyang jome ngati ngalayan ha kahong ngan sa yoi ya kakmat jome anda nghipan ngan sa hun ban pen ya kadur jome ka gospel kat kum ulukas bukhut kalanong kabakat kendai kadukot khat wei hadu ar phupra kadba ki ba kidang yasnam yakine ki u jisu ula penbut da kabakren sa kawei ka parshi ula boy hajan Jerusalem hangta kila tharai bakhima u Blei kala janpau u jisu ula ong uwei ubakrau batri ula lecha kari bajngai ban sha thung siam bat nangta ban wan phai biang shwa ban leng ula khot ye ki shipo ngot ki shakri jong u bat ula ai haki mar ka wei ka tingkak siar uda ong artat haki pen ayu phila ban kamai da kine hadu pangan dawan ki para shnong jong u kila isi yu u kumta kila pha ki nong lam ktien nadin jung u ban ong nim kwa waune ubriu unsin shar halor jongi la jar kata ya uta ubakrau batri la thung siem ban ula wan phai marya poi ula pha khon ya ki to ki shakri ha ki ba ula ai ya ka pisa banduk te katnu uwei ula yo nong da ka bakhai ubaning kong ula wan bat ula ong ko kinran ngala ka mai sa shipho tingkak siar da ka tingka paphi la ai hanga shabas ula ong pilong ushakri babha namarba pila minot ha ka kambaren ngan sapha penyai thapi shipho tali kishnong uba ar ula wan ban ula ong go kinran ngala kamai santingkak siar da ka tingka ba phi la ai yanga ha une ula ong pinlong nongpe ya ki santali kishnong sa wei bat ushakri ula wan bat ula ong ko kinran hangne katingka jupi kaba ngala songkhop ha karumal ngala tiang hi phi namarba philong ubriu uba perking phishim ya kaba phimshem labu bat phi ot ya kaba phimshem laben usim ula ong ha u me ushakri u basniu ngan penram yame da ki ktien jo me hi meteb bangalong uba perking uba shim ya kabam dei la ka jong but uba od ya kaba om shem la thong nyuma habakumta balei mem shembu ya kapisa jonga ha ka yingbu tingka pangandup yo byang ya ka lemban kasun anda nga lawan phai nangta ula ong hakitu ki bayeng hangta kini ya ka tingkak siar no u but to ai ha uto upadan shipho tingka kila ong ha u ko kinrat ula dan shipho tingka nga ong hapi ula jubam ba ha ubriu ubadan andang ai shu henrei na uta ubam dan wat ya ki kendiat ba udan an kni no padya ki to ki nok shun jonga ki bam kwa bangan long sim mga wan yelam yaki shane ba to penya ya ki hakmat jonga enda ujisu ula debkren ya kane ula ya chaprang ukiusha Jerusalem ka gospel jong utrai